kum kasin jam ban pha khubor ba ka shong sok shong shngan kan wan halapangap bar ba ki nong shong shnong kin yo ya kalat ban lum ban ot yau kupa bat ki marap mariang kala don ka jing ekran ya mir jingot hapadeng ka Hill Farmers Union HFU Central Body ha ka jilam uba Alphanbert Carson Theo Secretary bat ka All Meghalaya Karbi Association AMKA ha ka jilam u President u Robert Ronghang yakani ka jialang lapen long hak solia haga jan miet jong ka khat pratarik risau arja rapsan haga te jialang ki nong rap bat ki nong elam ki lapen long ka jing ngap jar ka pasiminet pan sngo lam ya ka jing khlat no jog weu nong rap ubla tep kerteng kum oriwel timung na karbi anglong haga jing kan at ka bala mi halapangap hapadeng ki khasipnar bat ki karbi hagi khendiat sngi bala dam nakani gajing kendo lang kila rai ban penmi senyang kat bala bat ban pha kum kadak jong gajing sngolam syakatika long yeng ka bamad ikatika jingja bas ngosi kum balong halapangap hadu bala pelat yakani ka khubor ki nongrap ki kwa ban yo lumno ya ki marap jongki bat ki kentu ya ki ar sarkar kata na asam bat Meghalaya ban shim ki sin jam ban wanra ka jing sngan habaro arliang ya don lang bat ki nongrap jong kasnong solia mata kasngi nakabenta ya kaban ngin penpau ya ka jing snolem ya ka yeng ka jong u oriwel timu u bladu no ha ka jing dia ka ba lajia ka jing ya kan at hang tei hapo lapangam nakaliang joge hil sama union ni penpau ya ka jing so komen ya ka jing lakloi ka jong president ban ya don dekat bat ni bat ilapha ro ka message nakabenta ka jing snolem ya ka ti kalong yeng kombangi osngo te nakaliang jo kahil sama union hidon tang kajing kentu ya ki nongrap ki ba napo lapangap bat kumjuru ki para nongrap napo karbi bakum bangi julong nadu menjua handai hintai bagi dan ha kajing yasuk dan ha ka shong suk shong sai ni karpat ya ka ba ngin kelet no shadin ya ka ni ka ya ka jing ya kan at ya ka jing ya umsnam bat banwan ha kalenti jong ka sukasai kenang ba ninyo ya kaban odno yau ko ba bakapor kaladai patkam apshu yani te nakaliang jo kahel sama union idan ka jingit scam ba daga jingi kendo bat I president jong ka All Meghalaya Karbi Association mata kasngi kan long ka kubor ka bangita ba kinong rap hapo Meghalaya nimde kinong rap ki ba transnam nimde kinong rap ki ba kibadan ya kamen sim jong ka jingkwa panyakan at Henry ngidan ngide kinong rap ki beduk ngide kinong rap ki bashipa ki ba imsngi ha karap karyang te de namar kata kadau ni kwa ya ka eka jing trishitang panyo yo so ban khain no yo ko ba te nakaliang ka jongi ni pha ya ka message I convey from the Hills Farmers Union we send a condolence message to the family of Oriwel Timu who has lost their life in the incident happened in Lapangap. So in the meeting today, I am so happy that all the farmers that gathered together in Solia, we have agreed that each member we will donate and send the donation to the Piri family. So with these words, I convey a message to all our farmers friends in Karbi and all the friends from Lapangap that we believe in peace and harmony. We believe that all farmers should live peacefully and then stay united. Pengidon maksudnya group siapi ki paiba nang senang ka apil lan nege karpat siaki baru arliang ke ba syong besar hala pangambat tapat te kinom senang beli baru arliang ni panpau ka jin snau kia halor kena kapang kapala derja hijingja ngasi baiwe imen sim makodor I baladu no haftaka teo ko baladan te naglang jongi ni bu ka jing karpat na pi baro ardiang kinong husno kinong yalam sno namar kani ka ka ayom ka ba ladai ban ot ya ku baw kham kadon ka jing du nong ka bakraw ya kinong rep kumta ni karpat ya baro kinong rep ru kiwan hakleti ka ba sngauri ban yamak kaliang ru gi e ka bala depja ban yok yang gai jing sungsuk kumba lajulong ha kispa snem ka manusia ki karbi bat ki khasi ki imsuk imsan
naduk ki pateng benreu ki badang lum batat adu geni kesini te aglai jang na kalem jonga kum unong yalang jong amka ni sneu ba kamdei mandon kino no gidaw kijinga bisni ti huin hai let no eka sipor bat wan no sabe jinisu hakaneka janit te kinong snong baro siam ba kaneka kabu gulong kawe pat kasenjak pat perkat kemai nam tak kalawe ki khud ti jumi hakaneka dong kathai bat kiwe kam tangsa kadai ka kam cham sorka pandai umran kam rene lang chongi tu pe men simri dan kamanya dan gajin sengdan kiwe nanti pa Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya